To kong hadin ba la penskam pi kami presiden bathamai jongka women's wing jongka NPP ki ai trai kisim jam ki ba pi pin le nang ni chakaman kami presiden Di menta pangila ya don ka tim ka Shillong City kabani kong ka sinjam jongi ka dei ba ngin pet ba ni ngin yarap ya ki long ying long sam ngin yarap ya ki khna ki badang samla ki badan kam ban lesi ban berkat ya ki jikpuli ki joki badru ki ban dan kam ban le ya kita ki livelihood ban seng ya kita ki kam ki joki ti ngiyo i hangne habang ya shong matagasni ba baro hangni ya don lai jong i jing tibet dengan trai kan ni ka jing ya don ini jing tibet ni professional degree jong i ne ita i jing isap ibangin le ti ngin haban ya shong ban ya berkat sani bahag kumnungin ya sedang ya kadika activities ke jongi amang kabangi kwa ban le menta kalong haka arpo praterik jong ubnai me kadika world menstrual hygiene day kabangi ikan thai bunsin ni don katu kajing le ran banyak keren ya khana ya kita kijing long kan thai jongi tingin ya pet kumno bangin penmi no ikini ki awareness but sensitization ken haka imlang haka society bakin pet ya kani ka jinglok ka thai jongi ru pakadei kaba long kerpang pha but kumno mangingi kan thai ngidei ban sumar rela de nam bangin dan haka jingkot jingkia tikani kadei ka baning kong ya ka bangin le menta ka bangin ngidang ya perkat bangin ya le kumno ya kita ki programs ki jongi maka ba ni kwa ban le kum ka team ka long ba ngin let chaman ki polling stations but bangin penchong shit but pen scam ya kani ka women's wing jongi polling stations ki repair ki badon ha kani ka Shillong City kata ka de 7 polling stations tingi ngin dang ya shong ngin dang ya hapanya pen scam ya kita ki women's team haki polling stations ki repair habede pat bat kani kajing don bentah jongpi haka election ka banwan hakano kadu trai pin ya song perkat ban pen klan susu ya kaseng pan ngatharai ka ba ngi hapan pet kalong kumne ba party kala ai shisha yang kata burom ba ngan yalam nakmat yakini ka Shillong City Women's Wing namar ba ka shanya angaru let's say bangala ban wanra bun ki jingbentoy haki activities ki jongi haki programs ki jongi haki jingyalet shaki let's say shaki yen ki sam jongki brio ne ladangi pet kita ki jingdon kam haki in orphanages kumno ki don't come kita ki orphanages but kumno baki don't come let's say kita ki shelter homes ru ni ka jinglong jongi ki kenthai ka long bang ni don shisha ka to ka ba ngila ban ai ka support ka jing iet ki brim tingin le ni ka katan le